Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ha kane ka nohphai sngi ha kaba ngi wan sha khmat ka burom jong me. Shim ti pura ïa ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi da ka jingïeit bun jong me. Shim ti pura ko Trai ïa ka jingtlot jong ngi, ïa ka jingduna jong ngi. Ïalam lynti ïa ngi mynta. Katba ngi duwai na ka bynta ka jingthmu bapher bapher ka jong ngi, na ka bynta ka jingthmu jong ka balang, na ka bynta ka jingthmu jong ki bangeit, khamtam eh kito ki mynsiem hadim pynkhuid. Ngi duwai ruh ko Jisu na ka bynta kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Shim ti pura ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por kaba kyntang, ha kane ka por kaba khuid. Ai ka jingïeit jong me nang wan hiar halor jong ngi katba ngi duwai riewblei ïa kane ka jingduwai jingisynei jong U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkhang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki ba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, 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 namar ka jingshah shitom bakordit jong u. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Pa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shempang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shempang da ki briew ne da ki angel. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham khoh ban ïa ka bneng. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ba wan khia sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei kam dam ïa ki nongpop. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba ïeng, ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ka kdup ïa ngi kam dam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba ne junom. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ïa ki angel bad ki jingbam shempang ki riewkhuid. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbam la shempang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjatai kito kiba shem jynjar. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ka klam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um kaba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tyngmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah. Ko snam bad ka um kaba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tyngmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah. Ko snam bad ka um kaba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka tyngmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah tylli tyllan ïa me ha kane ka por namar ka jingïeit sbun jong me. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu na ka jingeh, na ka jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pyllait lut ïa ki mynsiem ha dien pynkhuid lyngba ka jingkordor jong ka jingisynei jong me, lyngba ka bor jong ka jingisynei jong me, ko Jisu ba ïeit. Shimti pura ïa kiba pang kiba shitom bynta. Shimti pura ïa ki khun kiba sngewkut lad ha bun ki bynta jong ka jingim. Ki kyrkhu ïa ki khynnah kiba dang pynkhreh ïa ki exam bapher bapher. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa baroh ki khun kiban sa wan shim bynta ha kane ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ai kiba pang kiba shitom kin nang ïoh bor thymmai halor jong ki. Ai ki nongpop kin kylla kaba mut. Ko Jisu ngi aiti ruh ko Jisu ïa baroh jait ki jingsniew kaba don sawdong jong ngi. Don bun ki khun kiba shah thok ko Jisu ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por ba mynta. Don ruh bun ki briew kiba thaw ïa la ki jong ki balang bad kiba pyntynjuh ïa kiwei, pynshoi ïa kiwei ban ngop ha ka jingsniew kaba har rukom. Ko Jisu ba ïeit, me nang ïaleh, ngi nang trei shitom pyrshah ïa kane ka bor kaba wan ha kane ka jylla jong ngi. Ko Trai, don bun ki kmie ki kpa kiba dang sngewsih namar ki khun jong ki ki tam sneng, namar ki ngeit bieit ïa ka jinghikai kynriang. Ko Jisu, kyrkhu ïa baroh ki khun kiba ngop ha bun ki jingsniew, bun ki jinghikai kynriang kaba wan na kylleng kylleng ha ka jaka Jisu, hangne ha kane ka jaka jong ngi. Jisu ba ïeit, pynkhuid ïa baroh. Ai ba ngin long kiba skhem ha ka jingngeit, ba ngin long kiba shaniah tylli tyllan ïa me hapdeng ba bun jait ki lher ba bei sawdong jong ngi, ba ngin duh phai sha me. Ko tyllong jong ka jingisynei, ko jingïeit jong ngi, ko bor jong ka bneng, wan hiar halor jong ngi mynta ha ki ïing ki sem jong ngi. Pynkhuid ïa ngi, pyllait lut ïa ngi, ai bor ïa ngi ko Jisu. Katba ngi puson na ka Salm 93, 1 ter ter. U Trai u synshar, u kup da ka jinglong syiem. U Trai u kup bad u panboh da ka bor, ïa ka pyrthei la pynskhem triang kan ym khih. Ïa ka khet jong me ka la seng naduh kyndai kulong, naduh bymjukut, A Trai me long. Ka duriaw ba ka pynjam, ko Trai, ka duriaw ba ka byrten ïa la ka sur, ka duriaw ba ka kyrhuh bad ka byrten. Hynrei kam khlaiñ ban ïa ki dew jong ki umba, kam khlaiñ ban ïa ka jingkyrhuh ka duriaw. U Trai u kam khlaiñ uba synshar na jrong. Ki rai jong me ko Trai ki bymjukut, bad ki ïing jong me kaba khuid junom la junom. Ko hynmen ko para, ai ka bor jong kane ka Salm 93 ka sawa ha ka jylla jong ngi, ha ki shkor jong man la ki khun, ha ka dohnud jong man la ki khun kiba don ha ka jingpynshoi ba bun jait. Khamtam eh jingpynshoi kaba ïadei bad ka jingngeit bad ka jingïeit skhem jong ka balang bakhuid jong me. Ko Jisu ba ïeit kyrkhu kordor ruh ïa baroh ki kynhun balang kiba don ha ka jylla jong ngi. Ai ba kin long kiba ïatylli na ka bynta ka burom jong me. Kyrkhu ko Trai ïa ki khun kiba thiah ha ki hospital, ha ki ICU. Kyrkhu ïa ki khynnah kiba don ha ka jingmynsaw bad baroh ki khun kiba kyrni ïa ka jingdih bapher bapher. Kumjuh ko Jisu, pyllait lut ïa ki mynsiem ha dien pynkhuid. Ai ba kin ïoh ïa ka jingmap pura ban kher sha bneng. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Pyllait lut ïa u tylli jong ngi Jisu. Pyllait lut ïa ka ktien ka tylli jong ngi Jisu. Ban dup ïaroh pyndon burom ïa me. Haleluia, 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 haleluia. Jisu ai bor ïa ngi, Jisu ai bor ïa ngi mynta. Pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom. Kyrkhu ïa ki longïing ka sem jong ngi ko Jisu. Kyrkhu ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka jingduwai mynta. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jingangnud jong ki, ïa ka jingthmu jong ki. Ki la buh bun jait ki jingthmu ha khmat jong me Jisu. Kyrkhu ïa kiba pang kiba shitom. Thaw ïa ki briew ba don ki jingpang cancer, kiba don ka tumor. Jisu ai bor ïa ki. Don ki bun ki khun kiba don ki jingpang cyst ha ka plakun jong ki, kaba khanglad ïa ki ban pun khun. Jisu ba ïeit, ai ka bor jong me nang ban khia. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki longkmie kiba armet. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba ïap shiliang, ki bym don bor ïa ka kti kjat jong ki. Haleluia, haleluia. Ai bor ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Pynshlei ïa ngi ko Jisu, pynkhuid ïa ngi ko Jisu na ki jingsniew baroh, na ka pop baroh, na ka jingtieng baroh. Haleluia, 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 haleluia. Jisu ba ïeit, Jisu ba ïeit, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Shimti pura Jisu, shimti pura ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Haleluia, haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin pdiang ka jingkyrkhu, ngin nang duwai ruh na ka bynta ka convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, ba U Trai un kyrkhu ïa baroh kiba wan shim bynta, un pyllait lut ïa ki. Ma phi baroh kiba shim bynta kynmaw ban duwai aside na ka bynta kane ka convention bad pan ïa ka jingkyrkhu mynta. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.